Yaro try ki para banget bat ki dear viewers. Ngaran ka kubor hakan ka step arab khandai trik ban keran shapi bat shwa ban keran ni ngala duai menen man miet ban menam step nga duai biang bat try la pen paw kani ban keran. Pakani ka long kam ka jingye thu lupa. Pakani ka jingye thu lupa ka dan kalong kum ka white lam ka ba arliang serti. Pi kalong ka white lam arliang serti. Kandan ka wai ka white lam kaban penkut kaban yarap ya kat tu kat ni bat sakawai kawat lampat kan long ka kabam das ngau tanat tan tiga man sing hap pro keren ya kan ni ka ktin jong blai bagai ka bawan nga kalong ba mentau snam arajar ar pendriu tangi lapai ar kandai terik jong ubnai January dat snap bahai kan ni kawai kawat lam kalong kaban penkut bat kaban tei kani kawat lam kalong na mentagi tu jong pi ki ba kani ka ketien jong ublai kabawan kalong na mentagi tu ki briu badan na pedang jong pi ki ba pet ya kani ka video ki ba la struggle bahabat ka pop la struggle bahabat ka pop mendai ba pi iet ya ka pop ndrei pi isi hadu kata-kata ka pop bat pila syate marau ka pop kala ban long kat nu klek si pila ngam bah ka jersey ka ba pisngau ublei umap syu ublei umdan jingkerman syu pila pen si ublei handrai ublei ipat ha dok nut jong pi ba pi trang shisha ban lat lot ni kita ki pop kila ban long gini ki pop kila ban long lek si pila ngam bah ka jingdi pen buat haki kam auria haki ke jingle ban le gitu ki pop g gitu ki games pila bun bah kini ki jing syak tek marau but kani ke jing tak syak tek marau pi kala along de ki post na menta pila ayale pi ur pi hap bat dan teng pila khie biang dan teng pila ur biang pila khie bat pila puli ketin jong pila duai ndrai kani kalong cycle handrai apa nang kita ki pim simpap ban iet yu Jesus ban yet ya khamat jong ho jan teng pimla shu pi sngo ba dan bor shu pi sngo ba blei iet shu pi ndrai nga kwa ban thu pi ba blei iet pi dei ba blei bodang iet pi hadu ka jingyap bat simla ino pi udang ai shisha ya ka lat ban kala ka bamut udang ai pi kalat ban khiepat dan na pedang jong pi ki ba ngop pat ha jing syak le ben ha jing du jing kermen ha jing dap ram aki baro akini ma pisngau pi dan ru ka jingpang ha mat jong pi ba pisngau ba blei iet shu ifi pisngau ba kini la kot ifi ndrei wala kata pi ai persyang bet pi ai snap ki syakri jong blei pi ai snap ki YouTube videos ki na ki Facebook la ni na kini ki jing ki platform ki pi snau pi le kat bala let's see pim julet jing sang shu pi la ngya kal jing sang na mar blei pim sngo dan jing mentoy pim so dan jing rap le si dan na pedang jong pi ki la ja de ki post number pim julet jing sang shu dan na pedang jong pi ki ba ngap pat hakini ki pop piru pi la sngo pi sngo arsap ld pi sngo jaklia ka mat la din rei pi kumle ka ju kalong cycle ong kom ya pi kini ki briu kani ga du snam jong ka jing la lot ya pi ublei ulai i ki struggle jong pi compare la kanu pila ngam ki pop compare ki jing kanu pila ngam aku bani thu ifi bagani ka jing thu pa kani ka wei ka jing thu pa ka balong ka watlam arliang serti ka baning kong kani ka watlam kan sapen khu ifi blei sapen ya kendu ifi ki briu jong blei tiba namar blei jutrei kalam manu habo blei ulet ban pelat ki khun Israel dan ka bor ban le hil daldi mdei bom dan blei jong indrei usau tanat ban pandan ni kami ki briu ti kinsadan ki Moses ma kumbale Moses hari Egypt kumbo pa Moses ban pelat lut na im paro kinsadan ki briu ki balong kum ki Moses ki banwan ka jing jong pi ban penduai ki ban penle ka ni ka jing pla pop pinda pla lut ita pimle ranchu ban pla watla pila le gini ki pop le si dan na pedang jong pi ki bala penhap kun ki bala ya nutiru manong pila sortok ka jing rei pimle ranchu ban pla ki syakri jong blai bagi niok ban penduai ban penbe ki ksut na ka mat jong fi na ki jing perkhat jong fi ki bala torshor fi ki bala penlong marau fi ka ni ka pop
se ka jing le pop jong firu ka dei ngabai pila sertok ka jing em pisngau tang kum ban shimno la ka jong ka jing em pisngau bo blei map shu ifi usutan pen ram ifi ndala ada pen le pop ringa kwa ban thu ifi ba kum ifi kini ki briu ki ba dan sisa ka taka do not ngonong ki ba dang trang sisa ka ni ka do not saban ban kala ka bamot ban wan pat sa kani ka jing kala ka bamot kani ka dei ka usnam ngani thu ifi jong ka jing kala ka bamot bisapin sai kendu ikini ki musas kinsa penduai ifi kinsa penbukti ifi kinsa penle kani ka jing plapop bat pihap ban kongo ikini ki brio jong ublay kinsa hikai piru kumno banda pila adap kala ka mot ban penbaptis ifi ban yat kum ka senran jong Jesus Christ bat pi pin salong kum ka rahab ka dega nuti nrengan ong pi haba kala kongo yaki syakri jong ublay ki bawan hakato ka snong Jericho karahap kala lat yem bat la kala ka nuti kala ka pintep bau Jesus Christ ruan naka pateng jong karahap le si pila songkum karahap ka jingem jong pinrei ublay ule isnay pi kani kapor pimsim lalong ui ka donut ublay ude bapet ka donut pin salong kum ka tuka nong Samaria ka bala bun tengah ong fi kabla syak kan tat kabla syak reject na society na marbalay kala alali jing im joka sangut kala dan tengah tawan riu ka ba sya syong kum tu rei o Jesus Christ la penlong ya ka kum ka evangelist ka kentai evangelist ka baning kong du ada kata ngam ko ban ai fi gani ka kubor mentam step ka kubor jong ka jingkerman ka kubor babha bat mdai bo Jesus Christ uyet ya fi pat umut ban pensakut sa fi ka to ka pop ba pinlong sa ka takan nuti na pinlong sa kita ki ba im aurea na ba pinlong sa kita ki ba syukur ki ba le thok ki ba jat pi ki jat ki ba pila le ki ba buat ki ba tangla pensakut entan reun penmi pat ya pinang tau nong kiewat le pop shu kum bau le ya ka to ka nuti kan ma ka to ka nuti ha ba kala syakem kan nuti kale nuti haduk ba ka poi ban kelim bat wei o brio baik itu girang bak niam apa kila yok kiam ya ka kila mut ban lan thamma wat kum ka hukum jong Moses bari ban lan thamma ka rai jar khat bau dan ndai ka jing jar khat ngamot ong ba o jisu dan ka plan ngadong fi o jisu dan ka plan ka to nuti bat ule kumno wala pelat yem ya ka mdai tang bau pelat yem ka wong ke wat le pop shu madu ai ka ikhtiar bat ka bor ba kum nem le pop shu ai tu pi ba ublai un sa ai fi ka ikhtiar bat ka bor mar bu iet pi un sa discipline pi hot ka jingyat kan long ka ba khoram ka jingyat kam long ka ba suk na mar pi pilangop ha ka pop ublai un happen khut pi ku boleh kupang pen khut pi lang ba ka snam jong Jesus Christ lang ba ka jing syayap jong ong pi pin sei kenduk gibriu jong ublai gi ban penduai pi taba pi hap ban ko ngu kawai kan ka ketin ka bang pihak ban ko ngu pimdei ban yele persya ya ki syakri jong ublai habaki ai fi ya ka jing snang habaki ai fi ya ka council jong ublai habaki penduai fi kindan gi suit ban wan pensyai fi henrai ngai thu ipi bakani ku snam pinsas dang bat ka jing em ga bathamai kani ga dei ka kubor ka jing thu lupa na man ta jong pi pila ban long u shnrang lani ka kentai lani ki khana samla lani ki wat le se pila long teng u syakri jong ublai ubala syakri ublai pila puli ka bible pila em rei pila ngap no akini ki pop aurea pila ngap no ini ki pop film pila ngap ikini ki jersey ki babon ki jing addict lagi games ki jing addict i social media bat pila slow si pila pai haduk kalat bamut ban shim no ka jing em rei ublai udang iet je ping ong wi ga do no je pi kom ki khon Egypt un sawan ban pelat na ka jing long marang pidan kam tang ban ko ngu le si pila dei ubrio jong ublai ba syakri pila tip bai ka bible wat pen e wat ong banga kham tip ya ka bible bat pi pen e lada pi dang pen e ngong pi lada pi dang sat la tegani kam long ka kubor ba bahai fi kedan ka jing kerman ka baar ka wat lam kani ka wat lam ka jing tu pa ka baar kam da smau tanat ngong kini ki briu ki degi ba arsap pai ublai hakashiti jong Paul ki Efesas lunau basan arpun riwang baun pen khut ya kata ka balang da ka ketin ko mo baun yok pen yang ya ka balang ka basati ka baklam dan jing thok bria unsa pen khut gi briu gi ba iet ko mong ong mentan ki ba ke mar bo ble umman ka we ka men sim ban jat no nong pi la ile ba ya ka jing kala ka mot ndai ba pi shom to de ya kata ka de ka khubor ba bhan ta jo pin rei ka khubor ka wei pat ka ba kham ngam da sultan ngam kwa ban ai ka ni rei ha ba ubleu pha yo Jeremiah ban pha ban kran ki ba e ki hap ban u hap ban kran ubleu pha gi nong thu pa gi te ka wei ga jing thu pa ka long ba ublei pat
on sa kendang yaki ba arsap yaki bala shu syakri arsap manong fi dan na pedang jong fi kiba pila amat sisin ga jing penim Hari pim tre boleh ula wan ni feeling ba ki noi tu lupa ula wan ni ba ki syakri ju boleh wat le arsap boleh ula kerkuru ipi ga jing em jong pi ula kerku si bon ki ai ndrei pile arsap ula yai maham si maham nakapor syakapor wanum syakri arsap yu dan dang na pedang jong fi ki bala yo mat na ki kti jong ki syakri jong boleh ndrei pile arsap pilet ban pen pra pen ban ya jing syakri pilet ban keren yaki ai ban pensoi ban long ban pen hap no ikiwe kiba dang long na ka jinget ru pila sisin pila yo mat kani kadai sisin pila yo mat teno blai ya ke jingle ba jong pila mat na ki syakri jong blai ndrei na kita hi ke ba pila yo mat ki jong pi pim tre ban pen khut pi ai lat ya ka to do not ka thit jing khang pi ai lat ki tu gi jing pi hon jong pi gi jing sniu gi jing bisni gi competition ki ai pi ai lat ban pile mno ya kita ki syakri gi jong blai hi ki ba sisin ki lai pila yo mat ki jong ki pi mong ga do not bat ha ba ki kran ya ka jing sya pim tre ban sngap bat pile kumno pi pen pra pen ban ya ka jing syakri jong ki da ka ba pen shoi da ka ba let ban ban IB ya ki wei ki badang sedang ha ka jing syakri bat kini ki la hap no kon ma pa ngakran ya kaning ongam so tanat ban kran ya kanin rei haba alawan ga sur ban kran hap ban kran le si pimda le kita ki pop aurea rei pi long arsap bleu la expose ka do no jong pinang ni sakmat lada pidang kala ka bamut lada bleu dang krai mar bleu ong baka man baka wei ka men sim kan jat na baro kin wan ska jing kala ka bamut kani kalong ka jing maha mi pi ka warning makani ka diga last warning lada pidang let ban pen shoy ngan ong pi let ban pen prau bleu isi ba ya kitu gi ba pen pra ki ba sow the seed of the scot ka tin jong bleu ka bible parang ong the Lord hates those who sow the seed of the scot. Pilet ban para pilet ban keran lai pojat yaki syakri jong blai bat pipen kelumar yaki badang lung ru. Aga jing syakri. Bagi ni badang lung menta kela isi kela yaki dik syakri jong blai. Kela dan ka jing pra ki ying ki sam jong ki namar blai piwet ban pen pra ki daki kitien jali jo jong pi. Pi degi babang kitien ki balong soft ka kitien jong pi. Mdai ra ba pi long khor ka kitien rei pi long soft bahan rei ke jing ai bi jong fi kalong ka bakhor hadu ka ta babun kila ngop na anong kani ka jing maham balada pim kala shu pin sai I bau blai un sa bishar shwa na ka ying jong blai ula dap kran yak ta un sa bishar shwa ong ni usnyam mu de arajar arfun riu de usnyam joka wat lam arliang serti ka ban nap pa ka wei ban taipat iki ba terang ki ba pen khut ka donut ka wei ban mat iki ta ki ba arsap ki ba syakri arsap anong bala le arsap menta dan na pedang jong piru gi ba syakri gi bom tre ban kala ka bomot pat na gi pop le ben jong pi pila jule jubor kani ngakran boleh la I kani ula maham bon sin ba pinum le jubor dan dang tang na pi bat pi yang ha ka polpet pi yang na polpet pi de gi syakri jong blain reka ka jingem ka bari jong pi ngong kala long jakar kala long syutia pi le gini ki kambat boru wat ya ki khlung khna wat yaki kentai but apa pile kani pi silence yakiru pi pen syap tiang yaki kimla ban yathu ki blai ulai I ka jing ot jong ki pi dai te bayang na ka polpet hari pile yakini ki kambat bor yakini ki khana samla yaki bamdon bor pi pet pilong predator ngamat on hakaktin nong wai ki ong pilong predator but blai ula maham si maham pi hari pim kala bobot mereka ni kawat lam kala poi mir ba ublei matau la I ka jingyam jongki la I ka jingyam ka jingut jong pi ba pile hadu kat ne bat kawat lam jong ublei kan sahab matabat aba ba ka ba poi ka tu ka ya ka grace spirit kala en blei la maham si maham pi ka grace spirit ka em bat ka swift judgment kan sawan ngam kwak ban keren ni ka kentin rei ngan le kumno na mar blei I ka jingyam jongki dan apa dang jong fi gi ba syakri u blai nong fi pendan kam ya ka pulpit fi dan kam pendan kam ya ka bor ban ben ya ki ba dop ban ben gi wei ban wen kita ki ba lanat khap nong fi ajaka ba pinlong ka jing pelat fi ndrei kum ka kitab amas ong pila ban ben ki fi pendan kam ya ka bor na ka pulpit ban pendan kam ban ben ya ki
ban lek jubor kan ka white lam arliang sa team tak arajar pun rio kan sa expose pi bat pimdan jakaban let namar balai rei tek teng ha jakaba pi sngow ini video ba pi ba pin pen jam no ela ka do not pin pai shu balai rei pi ai pen e pi long kum ka do not uparo kan ba balai unang ter na Moses ba uparo un kola kamot un pelat ki beri jung uban syakri rei pi le umno pi ai pen ban sertap ya ka do not jong pi bat kala tapila thang sao no ka do not jong pi ka jingi tep lam jong pi kala thang sao hadu ka ta ba pila e ublay mday bo ai ula ai pi ka warning umjule ublay umjule landat yano ino kumto ndray ai shwe ka warning ya uparo kat no sien ula yun ndray pin sa i baka ni ka wat lam arliang sa team ta kalong ka bang sngow tanat ipi ten ndray lada pidang yo sngow bat ka ni ka wat lam ar sti kadang pay pi bat pidang sung tu ban kala ka bamut no compare pila jengai ka no kala ka bamut hoi pin hap siu ya ka e ka ba pila le ndray ublay unang pelat ifi ta ka men sim jong pi te sngow ya ni ka jing kubor sngow ya ni ka jing tul pa ka ni ka jing tul pa kalong ka jing maham ka ju apor kalong ka kubor ka babha naman taki ba ko ngu ndray nam taki ba rang au pi kamlong ka ba sngow tanat no ngim long ban ile kai ba ublay bo em jongi ngayang nang niru nga khnyu ban kran namar balai yal dir man ka step ha ban kala ka mot ha ban pai ha ban pen bet ya ta ka do nut namar balai bo balai jungi ulong ublai ka jing iet kwa ba ka main sim kan jat na ndre ha ka ju ka por long ka ding ba bamdu kan mau ngimla ban yalap tang siliang yo ublai jungi ulong ublai ba iet ulong ublai ka ju por ba bamdu iet palat hadu ba ha ban pha yo khun bala khamar wai ban IT ya tau khun ba iet ya bo IT tau khun ba iet hadu ba ka pang ka men sim jong u perkhat bau Jesus Christ ru la syak khanang hadu kata pimut kat ni ka jingle jubor pimut mi isi kita gi beri jong u ba iet kum juru mdai tangi syakri yung blai kandan ka jing bisharu haka sensyar ka khada blai ula ailat ya pi ka jing thong nong sensyar ka jing sung khadar kamdai ka ba sujar khat kandai ka baro blai long sovereign reu blai ula kran fi ong le hak bishar hak sensyar hak rei pim la tre ban sensyar hak kat kum ka ba mandit jong blai wa blai sa weng no sa ai ki bri ki ba thamai ki ba iet yu blai ki ban bishar hak hari la da pidang kala ka mo blai la si shim no e ka jing sensyar pin rei un spare ka men sim jong pi ba pin sedang ban kala ka bomot no ban im no hoi sa shim no e ka jing sensyar pin no pim sensyar hak henry la da pidang kala ka bomot pat leng bagi syakri ublai un spare ka jing im no pi ba pio ban pai no mar blai u iet ka men sim man ban jat no te sngow ya ka jing tu pa sngow ya ka jing perta sngow ya ni kindan gibri ki ba mak ru kiban kan lai faujat kiban mak andrei ai thu ipi wat le kaya ka tin jong oblai rei dan ka pedang jupi ki bio sngow kan ka por kan ka kubor kala dongak ipi bat ki pila jau umat bat pila sedang ban pertayu blai ban ut ban yam ban nget ba blai kan long ka jing kui pi kan long ka jing suk ipi bat pin sa sedang ka jing em ka batmai itu gi pop kin sahap no jing syak te hau bor ba man kin sahap no ki bar kin sahap no pin sa yo pin sa iet yu try pin sa syakri pin sa long nong yalap ru wan pan pai pat sigi wei kum pan pai petras sigi wei petras ulalan yo blai ulalan yo Jesus Christ nong hendrai wang petras dengan sa dua ya me ban man sa pen khlanya ga jinget ya me bat man sa pen pai pat si ki babun piru wala pilangam ka no gitu ki ba kloi ban kala ka mamut pi salong kinong ya lampat ki ba ki ka society kala kan tat pi pimdan ei barok hat hendrai pin sa yang pat ban pi salong wai nong ya lap pin sa pen long ka pin sa pen pai ki babun na ka pop tenam ta ka buram jong blai nan pen kut no kani yaro ya try ngai shan swear na kani ka Facebook bat ka YouTube nam ta ka buram blai yaro itra